Ka dorbar kerpang ba sisi jong ka ying dorbar thau ain ka khasil autonomous district council KHDC ha ka apply tarik nailar arjar pusau kala manjuri ka khasil autonomous district constitution of district council amendment rules arjar pusau ka bathumu ban pen baidrenti ya kisnong dak ba pensong nong rem na ka jingdon kinong thabu da ki MDC constituency ba fair ka council kani ka dorbar kerpang kala wan urlong hatien ba ka select committee kala dep baidnya bat pen baidrenti ya ka kaipat jong ka delimitation committee ha ka baide ka jingpen bai renti ya kisnong men ha ka arpoi trik nailar arjar pusau ha bakran sigilap thai khobor hadin ka dorbar uba pen singan NCM deputy chief executive member uloong bakani ka rules kan poi shaulat ka jala lengba ka sarkar ban yo ya ka jingmunjur tegasni ilalawan pas ya kanika Khasil Autonomous District Council Constitution of District Council Amendment Rules arjar pusau kanik amendment rules kadai na kabenta bandi organize biang yaki shinong na kawai ka konstitusi shawi konstitusi barkat bala ban balance yaki jingdon junggi nong thapot fi ki don khandiat kumna nong po kapaham so bangar ka bari nong po nya bu no hajiran nang ba kan kham yelong marjan kayumo po long ru ka bade hanong po konstitusi haga MDC karba haga MLA ka deha umsning ya kayu mau long ru ngila ra lang no bat ka umsning nang takidon kandiat ka to ni kum kala palang kanora na sorang kham ngira no cha no thmai nang bakan long kandiat kan balance ka bot idon ka to ni kisnong na mosen ram kum ka raiba nang thmai bakat to ni kisnong ngira no cha ranikor ni nang ta ka cliff colony karisa colony ka tripura kasel kini kilong atat sebat ka laim kra isim na nong temai ibu no ha laim kra nang ta ka sauli ka lengkin ka mausir kini ki hab ka sinong maupat ki baboros kata ki hab ha ka laim kra kini ki man phai no sha mau khat pen thon kra nang ta ka lum dobar ka lum sopho ka men sain ka kanjat football ki baboros kata ki hab ka laim kra makini ki lawan atat sebat laban hingga no sha ka mau prem lawan nang ta kum ka lum singain ka badai baru ta hapo laim kra la ad no sha nong thmai kum juru ka mau pat ka babaru kata ka don haka mau lai na maklai kan na wan ra lang no bat ka mau khar pen forum kra kidon ka tu kun gisnong hang ti apo laj jan lag siang ki mau kendro ini baru kata ki ha ba ka nong spung soyong tendri ka kham jingai la ra no haka mau plang dingye nang ta akajing ede par ki shinong na paryong konsi ki bahap hanong stoy nya haka MLA ye ki turu ilara no kum ksia kolong marngor berkiwi kuwe nang ta kidon ki shinong ki bahap ka paryong motoraishan boros kata haka MDC kat bah haka MLA ki ngat haram brai dikini ki shinong rungnya permanlang no haram brai kanang bukan suk iki nang ta ka ne ka mau ko maru ka ba de boros kata hanong stoy kum ka jingkwa jingi paima barwana no syapo rambrai nang ta kidon kisnong na po rambrai jerngam kiba hap apo ka motion dot hakamele ya kini kisnong ru kum ka meniar ka kriang rin ka siangra kini ru gilawan ra na rambrai sya motion dot ka diskyang ka badan bersekta ha rambrai namar kalung atat sebagai nostoy lawan ra no sya nostoy nang ta kidon kisnong ki bahap apo ka motion dot haka MDC kar bah haka MLA ki haka rambrai te yakini ru ngilawan ra lang no haka rambrai kenang bakal bensuk kaju ka MLA konsusi kaju ka MDC usi kumgi malang kasi ki malang joypur ki sildubi kum ta ter kidon kisnong na po nong stoy ki ba boros kata ki ngat hanong stoy MDC konsusi kat ba haka MLA ki ngat motion road kanong stoy ni kala kampun parat kinung thabut ngila sim no ikini kisnong na nong stoy ni ra sha motion road kita kilong ka risyang ka maulang reang ka mau kenjoin babun kisnong ter nang ta haka jadi ber kamelim namar bakani ka mau kriya ka ha baka mau plang boros kata kat ba MDC ki ngat haka melim namar baka kanang bakan pensuk la ra lang no siapa mau plang nang ta kan
ka mau ka siang ka mau diang kini baru sekata ki hap alai umkra te namar ba ki long atar selang bat ka soreng kam la ai no sha soreng kam kalai dang suai ka ba baru sekata ka hap anong spung lara no sha mau pulang nang ta kanong rim hills ru ka baru sekata ka hap alai umkra ngila sona no mai kini ki long adjustment yung kasil committee ka bangyo ban pas mta house pan sapa sha government governor bangyo ban asel ngapom no krai namar ba ni perkhat ba ka melim kan yo kala hamrit ni adjust no ikam pelmakai bat ka melim kidon ki jaka ki hap long kum ka MLA ka ju ka MDC ka ju tang ba kini kisno asor khap sor ni ma ban le kum ta namar ka bud tribal te ni hap ban chim hinang ni nang ta kata ka syong ha look out jong ka government namar na ka kam jong ni ka long ba kum bala extern ni hadu sandri ku satembar ka duty jong ni ka long ban pendep ya ka kamram bar ingi subtanat ba minta ka sila komiti ka pendep kadin bangila exercise ya ka sila komiti bar ban snap ru stakeholders kata ka syong ha look out jong government but governor ni don be banong namar ba ya mentahi yangi extend tang hadu sandri ku satembar ka syong ha wisdom jong government Kani report kan poyo so mat by today or tomorrow apoy Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.